Finum la man krani ke jing Sngewthuh lada yala dia fi klem dan jing Sngewthuh. Petra su krani ke jing Sngewthuh ang ne wang. Paro ngakwa fin kop ya ke jing Sngewthuh. Ban syakri paralok da ke jing Sngewthuh. Kadega ba kata ban ya ta ya ke jing sarong ke jing em ke jobre. Ke jing sarong kadega jing ijli hakmat jo Blei. Ngakrani paro ki bala syakri utrai. Wat nadu ki nongelam ki ba krani ke ketien ke jo Blei. Daga ba puram ngakrani fi baro. Ngidei bantip ba ke jing Sngewthuh kadega nongrim jong ke jing syakri Blei. Namar tang shu bakla ke jing sarong ke betong ke jing Sngewthuh gawan ke jing Sngewthuh ke yele ke jing Sngewthuh Sngewthuh ke traik wood ha ke jing mut jong ibriu bat lada Phim pikir bah ke yo jaka gane bat kawan ke jing hiar ha ke jing em ndah bagi pai ke jaka jong ke jing Sngewthuh levi kwa bo Blei ngan TV o Blei pet ye ke jing nang pet ye ke jing la pet ye ke ka bo Blei pet fi don ne em ke donot ke Sngewthuh